Hausnem khat khandai spa apra phupra ha Japan ka wei ka samla pule ka badang khat newsnem karta ka junko furota ka dangyang ha upu jong kalawai hanrai ha ka ar phosantrik unaiweng ka ching im jong ka kala kala sha ka wei ka jingjia ka bapen kendit ya ka ri Japan kala sha abad bunsngi bad ha ka sautarik ukala lengkot usnam chihajar khandai spa apra phop khandai kala du no yala ka ching im kinong le kam sniu kala persyang ban burai ya kamet jongka hanrai ka ching shisha kala pau pat ba bat haden kanai ka ching keli ka basa akalong hatu ka ching bisar bat ka ching pensistem ya kinong le kam sniu kala biang ka chunko furuta ka badang khat news nem karta ha kapor ba kanai ka ching chia kala chia kala im bat ka ying ka sem jongka ha sai tama Japan kadang pule ha yashio minami high school pat ka jutrai patem kum kisamla ki babon karu kadon kajing thmu shaphang kalawai jongka bat kajing ya lanti jong kajing im jongka kalong ka basuk college school ka trei patem college phai saying bat ka don rungkat bat ki parlok bat don mano ki batip baha ka wai ka sngi nai kajing im ka basuk kan kala long ka wai na ki kes ki balapan kendit ya ka ri Japan hak ar phosantrik unaiweng jong usnem chiajar khandai spa phra ka chunko kadang lek phai saying hadin ka kam pa tan hanrai kam sum la poi saying ki briu ki bala sha kano ha kanai ka kes pat ki bala ya langba ka ching pisar ki long Hiroshi Miyano Jo Okura Shinji Minato bat u Yasushi Watanabe namar kinong le kam sniu kidang rit karta ha kata kapor ki code proceeding jong kata kapor kila pendon kamru ya ki kerteng basulong kum ki letter ha kat to ka nei ki record na ka nei kapor ka ching sha bat jong ka chunko kalasdang ki report saphang ka case ki kedau ba ka nei ka ching sha bat kala nei na du ka ar phusantrik unaiweng jong usnem khat khandai spa phra hadu ka sautarik kulalangkot jong usnem khat khandai spa phra khandai kata kalong kumba sau posngi ha internet ngila ban yo ya ki artikel ki ba khen ya kapor ha ki rukom ba pher kumta habangi ya thu ya kanai ka case kalong ka badon kam ban pensyong nong rim ha ki report bat ki ku related record ngin ya thu ya baro ki detail ki ba share khai ban pesnyo thu ya ka ching kraw jong kanai ka case ka wei ka ching sha ka ba biang kalong kacing im jong ka wei ka samla pule kala don ha kacing ma ka bajur bat kacing yo acing yarap kala poi slam bat ha ka sautari ukula langkot jong usnem chiajar khat khandai spa phra khandai ka chunko furuta kala du no yala kacing im haden kata kinong le kam sniu kala persyang ban burai ya kacing sisa kala burai ya ka met jong ka hapo ka wei ka bat pendap ya ka da ka simen haden kata kadrum lapan kerja saka wei kajaka ha Tokyo kacing thmu jong kanai kacing yale kalong ban pure ya kisakhi ban pencenga ya ka kes na kacing shem jong ki pulit hanrai kacing sisa kam sim laja ka investigation kadang ya bat haden kat to kat nei benai ki pulis kila yo ching tip ki bayalam ya ki sha kacing sisa ha kapor ba ka investigation kadang ya Hiroshi Miyano bat ujo okura kila sha akem ha kacing yadai bat kawai pat ka kes ha kapor kacing to kit kadang ya ki pulis kila yo ching tip ki bayadai bat ka kes jang kachunko ki ching tip ki ba kila yo kila yalam ya ki pulis chaka jaka balapure ya kamet bat ha ka ar pokhandai tarik gluber jong usnyam khat khandai spa phra pokhandai ki pulis kila lap ya bat haden kata la pensisa ya kacing itu ya kachunko langba ke rukom yo pantikna ki bala pendon kam ta ki stap sayan kentup ya ki fingerprint kat kum ki report kanai kalong ka benta ka bakong santam jong ka investigation ki pulis kila yo ya ki sakhi ki bala penya chakmat ya ka case bat ki wei pat ki badon bentaru kila syakem haden ka investigation sangut kinong le kam sniu ki bakong san kila yeng ha khamat ka code ka Tokyo District Court kala ai ya ka judgment ha ka khat khandai tarik unai tung jong usnem khat khandai spa khandai pho
hakarai jong ka ying bishar kabanang kong kikendron penstom kilong mi ano khat news nem okura san hadu spos nem minato saw hadu nrius nem wata nabe lai hadu saus nem ka judgment kalapan mi ya ka jing yatai ka bacur hapo Japan bun kibriu kikeli ka jing penstom kalong kababiong na habape ya ka jing kraw jong ka crime ka prosecution kala appeal persya ya ka jing penstom pat kanai kalapan ya ka case chakawai pat ka kerdan jong ka court pat ha ka khat artrip unai tum jong usnem khat kandai spa kandai pawai ka Tokyo High Court kala ai ya ka judgment jong ka appeal hakanai kasin kato ka nei kiching penstom lapan kala umi yano arpusnem minato san hadu khandai snem wanta nabe san hadu newsnem kaching penstom yau okura kala nei hapdeng san hadu spausnem kanai kaching jia kalapan mi ya kaching yatai ke bacur chapang kerukom besar ya kisamla ke badang rit kerta ha Japan kapan mi ru ya kicing kli chapang kerukom besar ya kinongle kam sniu ke badang rit kerta bat kumno ke justice system kadai banjuba ya ki crime ki bakhia kanai ka case jang ka junko furuta kalong kawai na kicing ja ki balapan kendit ya ki babon ki beriu ha Japan hanrai habang ya thu ya kanai ka story ngimdai pan klet ya kawai ke benta ke bakong santam halendet ki tarik ka ying bisar ki kerteng bat kicing ya kerenan dan kawai ka samla pule ke kerteng jongka kalong ka junko furuta ke badang khat news nem karta ka don ka ying ka sem ka don ki parlok bat ka don kicing tmu chapang kalawai jongka hanrai kanai kalawai kala du no namar ka crime ka bashir khai kumta kaching ya thu khana ya kanai ka case kamdai ban long tang ban pen kendit ya kipat ba kadai ru ban pen kenmau yangi chapang kaching koridor jong kaching im briu bat kaching don kam ban yada ya kibadon ha kaching ma bat kaching don kam ban wat ya kicing sisa bat kaching bisar kachunko furuta ka kerteng jongka kadang sa ha ka history jong kanai ka case bat kaching kenmau ya ka kadai ban long da ka buram tangkum tahai perlok ngan penkut ya kanai ke video bat lada pisnyo tenat ya kanai ke video subscribe ya kanai ke channel bat share syaki perlok jongpi ini kendo ha ke video ko babot ko blai sibon